Kita job Argut Emily, kita job Laingut Emily, pat kum tatar tan. Mereka kita jam, kita baki. Bandai nak kata kau lah punya swim bagai Jimmy juga Voice of the People Party kalau kum tahi. Bahkan sejak Alintino, mereka ngilong ke Jimmy juga Voice of the People Party. Kamne namar bangi Tony kanu ke jingtu bangin yo ya kata ke kerjaan lani bangin yo Emily lani ban pen scam ya kata ke lintia ke ji kum ki Emily. Kadai namar bagai Tony ke tau ke bakrau. Kadai namar bangi yo snow ya kata ke jing oat ke jing pat ba. Nia snow ya kata ke jing air ba jing ritmen sim juga jet menriu. Nia snow ya ke jing kenyum kat Chevrolet. Ka don ka jing ling baka don kata ka sur ka bakwa ya ka jing kala dai namar kata ka tau ngila seng ya ka party ngila ai kerteng lu ya ka party ka Voice of the People Party ka sur ka jing opat ba da ka ba pinsyong nong rim nadu ka kerteng ka bangi seng ya ka party enrai ngem simla seng tang kumta ngila sanderu kum ki nongelam ya katakan nongrim jong ka party ngila penyengnya ke parti haki artli ki paya ki bakhan upaya opening konguri upaya jong ka sinshar ka karar ka bakhot namar klem ka sinshar ka karar ka bakhot nginumla ban penurlong ye kita ki jingkular bat ki jingkular ki jingi upat ba kinlong tang ki jingkular ban penthami ban penbi bangin job election namar kata raung ye ong ba ka nongrim ka baning kong leni upaya opening konguri upaya jong ka sinshar ka karar ka bakhot ban yele persyak ye ka bamsa ban yele persyak ye ka jingle shiliang khamat ban le persyak ye kata ka jingno shiliang ha ka sinshar ka khara kata ka dei ka baning kong ka baar kalong bangin pin scam ye ka hok long try jungi ki try meruk ki try jaka kani ka ri ka bo blay ula ai kani ka ri bala pin yo ingi ki long shwa man shwa ngenumla ban yo pat ka wi ka ri nalor ka diga ri ka bangi ngila yo menta ladanga keren ya kata ka jing snow to jung ki priu ya ka jing kodor jong ka niga kendo ka shap ngathrai kan khame deidur ba kini ki priu ki bay shong shiki jaka kaput lagalong ka than molos nai terso ba kini ki jaka ki babon lagalong ka than khanduli lapangap langpi mausikar kini ki jaka ki badan jiki jaka kaput ki nong shong shnong hang tu ki don happening ka jing ritmen sim happening ka jing lang bat ka jing artatin la kani ka kendo kandang ni em haga kti ka jing kita snutu ya ka jing koridor jong kani ka jaka ina mar kata kadao nyong nginam la bani pen ya ka hoklong try la ka long ya ka kendo ka shap lani ya ka kamai ka kaji ka kam ka jam ka baning kong kalong bangin pintikna bagi ke parok ki bangingi pentulani ki kam kan wanra ke jimentoi ke beningkong yala ki jong ki priu ke jing maka ta ke jingle jing kam dai ke jingle ka babe an nomor ki babon pada gini ki kendiat sing rang ngap ke jingkren ke jong away na ki minister hapo ka jela Karnataka maka don ke jingle tengko bat ka Tamil Nadu ula penpau wongam don ban ong ya ka sarkar Tamil Nadu namar kadi ke kamram jugi ban pet ya ka jingbet ke jingbiang jugi nong Tamil tebangi hukum kata ke jela Karnataka ngi haban pet ya ka jingbet ke jingbiang jong ke jela ke jingbet ki priu ke jing kini gilong ki jela ki bahe nganong epi kini gilong ki jela ki bahe ngi gilong ki jela ibadan tang weu MP nagani ka dong ka tanje tak argut ki MP hapo Lok Sabha baru weu MP po Raja Sabha ini ki jela ki dan ki bun pongot ki MP ki jongki Henry kidang doni kata ka rukom perkhat ba ka jing shikri juga sarkar ka di balong ningkong ban pet ka bit ka piang jugi nong shong snong hapo ka jela ka jongki ngidon kami kata ka rukom perkhat kum gi nolam ngila sanjur kata ka nongrim ha kata ka nongrim ba ka nong epi kanu kanu ka cek menriu kanu ka ri ka don kami gi nongelam hapo nongelam ulong ubaklan hapo nongelam ulong ubadoni ka jing kit kli nam ta ka ri ka jumu kata ri ka sarong ibri ki badan po kata ri ki yo shibon ki jimutoy apa ki nongelam ki don ki bakum kita pipek kari Amerika balik ke jit yo President Trump uanda ko ka slogan shikipat ba maka slogan ka ju kolong make America great again
Kabamut ngin pelongi ke ri Amerika kaba crowbor biang sesisin. Nama napok ke jinglam juki wei kinonglam kalahial. Bat kata kinong Amerika kila buat bagi la pencok you. Bat PE. Nang ta kari Israel. Kadon you Benjamin Netanyahu. Unonglam ubaklan you babu wei. Ya gala ka jong ke chapri hakmat. Ubam snap wadi ki ri juga pertai. Lakir ta weri ki neki wei ki ri hindai ure jeng wei. Man ya dai la ka jong ke chapri. Asal ini ban aingo you play bah hakum kan ka por baga chapri ji ka red mensim. Haga ka por baga chapri ji ka syak leben. Haga por baga chapri ji ka syak kni ki kam ki jam. Haga por baga chapri ji ka ngam hagi jing snew. Ki jing chot. Ublay lo say. Yaki nonglam lengwa ka voice of the people party. Tem kita ki nonglam anomla bangin si tulun patma. Upat baru ulinga wong don kam nonglam. Juga voice of the people party macam kalami. Ki nonglam juga voice of the people party kila sanduri kita ki nongrim ki baskan. Bat iton kita ki nonglam. Ki pada ni ki jingkit kli nakam ta kari bat ke jai penriu. Dai namar kita rangi kwa ban ni kenduk bat ki patma na ka por syapor. Ban pen snow tu umdei tang nam ta election. Namar ni pai biang syaka ta election shiteng samai ni snow tu bangidon Shimon kata ka jingkermen bangin jok ka jingkermen ka klan. Amdei bengi semut dur hasun. Ngida pensong nong rem balai ngi kermen bangin jok. Ot ka surjung pat bak kat sabalik ka keren. Habai kendo ingi ki pat bak yang barden pimpat don kamban kuslai pindang jok bak besuk. Undang jok pe upra. Kata kading ka surna madan. Kabangi osno nong niu pat bak nong kersya. Wat ki ba persya ingi ki ong kadang palat. Banong ban kini no ya kan ka seat na ka voice of the people party. Bat ka ka bajulong ka rukam lu. Kalong ba bunsin. Ya ka election shiteng samoi. Upat ba hi bunsin uju perkat. Bangin dak ailat ya ka tu ka party ka belabat ya ka tu ka seat. La kalong MP, MLA dan MDC. Pakan pendap ya ka tu ka por jongka. Adon ka hukum kata hukum perkat lu ba mentahi ngindang ailat ya ka voice of the people party. Ban pendap ya ka por ka bai Dr. Ricky ilasjang. Adin bo boleh lo simno ya ka GM ka jingi na preng jongi. Kamdei tangkata. Idon ru sekiwi. Kitau. Kiba klaim kiba ngingi snotu kum ka party. Bangin dang yo ya ka jingjok. Kabadon burom hakan di election shiteng samoi. Ngakan mau menbang dan don haga seng HSPDP. Hagaba Hadin jong jingklat no jong mai hoping ngela day benele election shiteng samoi nanong stoy. Bat ka sarkar kala kwa ban yo ya ka ka seat nanong stoy. Namala de job ya ka nong stoy. Lalong ba job ya ka West Castle si Barokoi. Kila hiar thma kumanong no. Nakali ka sarkar baro ki cabinet minister kila lut la plut por ban penkre ngani ka by election. Kidon haga por kidon lut nanong shirong. Mi hapene persya ya ka ta por persya ya ka sarkar. Bat kini kila perkat hi baki kin job daga besuk. Nre andara dep nyaw pun. Ngila job ton burom. Ndai tang kata daga ba burom ngila sayu candidate ru do driver juma 8 hoping. Kata ka diga JPR. Minta ka don lupa ka jing perkat jiki pat ba ban ai wit ban pendap ya ka diga por ka jong ngikom ka party bangila job ya ka MP. Ka don ka jing snow 8 ka jing snow kitram. Nakamta iba Riki ibalong UMP ubangi ngila say bago pai ba ola penjok don brom ka jinglong ka jingi ka jing pendep hok ka jingi ka kamram ka jing persang ka jingi ban yat bet hakata ka nongrim ka bangi ngila sandor kala penong yu pai ba bon snow jingi ya uni nongelam jingi bala let no ashwa jingi kam kutang kata naka party ru ngila say non yo bakan sai ba un let sipo parliament Haka renyot jong Dr. Bats Kemerbo way naki political scientist lani ustad hagbre bat kakam sang pertai lani ka politics ubade unong hikai po nihu kini kita tau kibangilaman pensyong nungrim kabangilaman penjahat ya lagi jingot ki jing perkat bangin job ya kata election shiteng samoy mereka kinongalam kibadan ya ka jingkit kli ni bishar ni tau yo pat ba di ka jat benrim Namar ni da trang baga chat beruji kanda yo ya ga jing snoto ka ba shai ha ka ba day ba ka benta ka junki ba ka sinshar ka khada
ni sobanai kumlei kumlong i Dr. Bas kami kani ke constituency kabalai ke jingjok ka badan buram hak MP election ngila yo aduk khan 2000 tam MDC ngila job ngila yo khatwe haja hani ngi snuthu ngila yo khan 2000 hak MP khan 2000 tam MDC kala hiar khatwe haja ngila job life ar ni life really constituency hak MP mereka MDC dan pun ki constituency ki bangla job hak MP ka bangim simala ban job ka pelong ingi bangin snotho bo niu pat ba umpat yo bahaya kata ka jing snotho ha ka bani bat ka jingde ka ju bat ka benda ka bo don ba ka sinshar ka khana namar tangi kwa bangin lechu pat ba bangin kham yang ngam namar do pat ba yo ya kata ka jingot ka bang mangi ki nongelam ni don kandi ka jing kerhu yo pat ba bala dingi ngim don shu akani ka sla prathai kan yai ne ka jingot ka je prakat ka jungu but un batai ki khon ki ti but ka wei ka pateng kan mi adin ko wei ka pateng ka basnu tho kumno bangin pintulun ya ka jingem ka jingi ya jingade ka jingi ka benta ka bangidan baka sinshar ka khana den bar tangi ko ban pin kan mau yang ki pat ba bakum ki pat ba ngi don ka benta ka ba kraw ka sinshar pat ba hangi kum ka chat beriu khasi ka sinshar pat ba jingi ki khasi ka pher ki wei pa kahima bilat kabla sinshar ya ka re India badi ka perthai bro kawai kamla klem da pen pau perthai ba ka sinshar pat ba u khasi ka pher na ka sinshar pat ba jugi wei pat ki chat benriu hakaba haki khasi ka bor ka ba hakli do ka shong hau pat ba le ni u khon u hacha kamni hu sim kamni hu sodar kamni hu dolai kamni hu imra kamni hu ramashnong em ka shong hu pat ba lajit yu rang basnong yu sorasnong badi gini kinong sinshar da upat ba hak dorba den mar kata rau melung susutam open kan mau open scam ya kata kan nongrim bat ka jinglong ka jong ukhasi ya ka sinshar pat ba da ka bawang kumno us im compare la day umau ya himakit urit ukraw kata ka peni pa ka bor ka shong hangi den ri ka banang ya kisnem ki pau kisnem kata ka jing snotho ia la ka jong ka bor bat ka benda ka sinshar ka khara kala nang shong per bat shong sting ha ka jingot ka je prakhat ka jing ni snow bangim don bor kum ki pat ba ni snow kum ki pat ba ngim la ban thau por thei ngi klet ba wat ha ka ni ka juk ka bangi im hapo ka re India lingba ka British sinshar juga sarkar India la ni ka constitution ka bangi yong lapin kup bor ya pi da ka British sinshar mabendon ya ka bor ban ya sandor ya ka sinshar ka khara da ka ba pipinan kami ya kata ka vote ya kata ka vote ka ba pipin ban jit ya nu usyakri pat ba ba pipi kwa lagalong MDC lagalong MLA lenu MP kata ka bor ka ikhtiar bla pin ko papi bada kata pi sandur kumnu ba pin jit ya kita ki nomi kama hai ni ki singing la kana ki wei ki jaga ki jingalang pat ba ngong pet ngong pila ban bit ban biang abang pet je pila si ka snong kadi ka snong ka bla kiu ki yang baro kinong snong ki bit haka kamai ka kaji ka yo ka kot kadi ka snong ka ba nila ban ka ba kiu ki yang baro pila ban don kata ka jing prakhat bangan le yu ngail di alapian hendrei ka ei ka bangi ko karpa de phi ba pindon ka jing snow nakam ta ka ri pa ka chat briu la da pindon kata ka jing prakhat pi snow sne ki bre ki shong ha ki jaka khaput lakalong halapangap lakalong hapo kanduli lakalong hapo kita ki blok 1 ki blok 2 lakalong siya tay malasnay terso umwang ter gini ki chaka lakalong siya tay siya mausikar lakalong siya langpi pima aban late jaladi pinon ka jing snow yala ka jong ka jet beriu pisno sen ei ki pat ba aba pitip ba kimyo awat taman rep pisno senai kita ki pai ba pitip ba kimyo ban thau ying ba kita ki ba wanturun asam ki thau ying ba mon pisno senai ba ka sarkar ka le ben ni kita ki briu ki ban ki jaka khapot pimla ban le mereka ki ba pila ban le daga ni ka bot ko jangan bot amnam ta ile di amnam ta ka shnong ko janga ka la piak na dong shnong ngan bot na kam ta ki ki briu ki shong ki jaka khapot ki ba sha le ben ba kan wan ka jingkala ha ka ni ka jela ka jingi ta ka ni ki ba ngi pinso ki pai ba kata ka di ka bor juga bot tingingim snow to namar kata teng ya penyo ega ni ka bot kabado ni ka bor haka kabado ni ka dor ka bakraw ka da ka bai tawa